Alleluia, Gesù Cristo lumipad. Ula job ya kajing ya ukun lang rot Paskha Kristan ya ro ai ngo jing knya u Kristu kun lang rot lui laki lang rot u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa. Alleluia, Alleluia, Gesù Cristo lumipad. Ula job ya kajing ya pat kajing im kat lanam laki layale usim jing im. Kajing puli nagi kam jengki apostol kalnong bakhat nhiều kadkhot bakhat san hadu arpuar kalnong bakhat pra kadkhot banengkong Kibriyo kbayalom yo Paulus kilalait lang bat u shadu anthens nang ta kilalait pai sha Beria kidara jeng ptha nau Paulus bat Silas bat Timotheus kinwan kloi kat bala sha u Paulus layeng hapdeng ka Areopagus bat ulaong kurang ba anthens ngayo i pepilong kibasong shet nyam shibun naba haba ngaya sharum chaneng kanong ba jongpi bat nga pet yakijaka mane blay jongpi ngalap wat kaduan ha kabalatho hau blay bom itu tiya kaba pi mane klam itu yakata ken ngawan penbana hapi ublay bala thawi ka perthei bat ki badon haka ulong ukan rat jong ka beneng bat ka kendeu bat shong haki ying blay bala thaw ki briu don ka mia ka jing shakri jong ki briu la kambau kerdo ai namadei mau uba ajing em bat mensim bat yaki baro haki briu na wei briu ula thaw yaki jaj benriu baro bat ula pensyong ki setelak ka perthei mau hi ula bo lepai ki ayam batikena bat ikiput jong ki jaka haki bakin syong ulale ekane khnang bangindup wat ya u la kumno da kaba tare sha u bat bakindup lap ya u yau blai uncengai na uno no nangi hau ngi im ngi khi bat ngilong kumba tho umalung jongphi namar ngilong ki khun jong u kumta haba ngilong ki khun jong u blai ngem dei ban tharai baga jinglong blai kalong ka re ka bakum ka dur ksiar ne rupa ne mau balapenwan dur ta ka jing start bat ka boj ubriu ublai syam da parwa ek ki jog haba ki briu kim syam tem henry menta hukum ki briu boro ka leng sodong ban kala ka bamud ula dabu kasngi hakabaon sa bisyari ka perthei baro kawai da ka hong daw briu ba ula jin ula ai ka sabut syapang kani haki briu baro da ka bapen mi pat yaw taw briu na ka jingyam haba kilo sngaw yo Paulus bokran syapang ka jing mi pat jengki bayam don ki balar ki benye u henry don ki balaong ngikwa bandang yo sngaw shu syapang kani bat kumta Paulus lami nakata ka jingelang don gibriu kibalaya syo bat kilanged hapdeng kini ladon Dionysius udkhot ka Areopagus bat kawai ka kenthei ka bakarteng ka Damaris bat sakawai bat sakiwei de hadien kani Paulus ulami na anthens bat ulale chakoren kaktian jong utrai kasam basispa sa pupra kabneng baga perthei kidap da kaburom jome to yaro ya utrai na kibneng to yaro ya u haki jaka bahajrom to yaro yu ko angel jong u baro to yaro yu ko
pa jong u baro kabeneng ba ka perthei ki dap da ka burom jong me ki siem ka perthei bat ki pa ban riu baro ki ba khrau bat ri bat ki no krishan nong sanshar ka perthei ki samla shin rang bat samla kan thei kum ju ki temen bat ki khna baro kabeneng bat ka perthei ki dap da ka burom jong me to kin ya ro ika kerteng utrai namar tang ika kerteng jong u lakin tiu nam ka burom jong u kapalat ya kabeneng bat ka kendeu kabeneng ba ka perthei ki dap da ka burom jong me upan krau ika bor ki pa jong u ulong ka jingero jong ki rungya jong u baro da jingero jong ki khun u Israel jong ki pa ya ki ba u ya jan kabeneng ba ka perthei ki dap da ka burom jong me kajing pulih naga gospel kat kum Yohanes kalenong ga bakhan yau ka dekhat bakhat ar adu bakhat san ngadang don shibun panyathu hapi Henry Phimla bansha menta endau mensim ka jing shisha unwan un sela me phi sha ka jing shisha baro unam kren naladehi Henry un kren ye kata ka bau yo sngo pad un yathu api ye ki ki bansawan un pendon burom yanga naba kata ka bau yathu api ulashim nakajonga baro kat ka ba ukpau don kalong kajonga na kani kadaw ngalaong bau mensim un shim nakajonga bad un yathu api ke gospel jong trai